hang ni kakitin kajong glay kakintu yang ayapi bangi day ban lek kemen man kasni man kapor langi don hangno yanong lek kemen nagabanta ka ay ngin lek kemen kashti upol shaki Philippi kalenong ka basaw kalikot ka basaw baya tu yang bangi day ban lek kemen hautrai om ban lek kemen yakaspa ne kajing songha berthei Henringin lek kemen hautrai bat nong pet iem jong ikeng urik waren ai yangi ka definition shaphang ka jing kemen kumne ka jing kemen ka de ka jing song scam bau blay ulong sensyar bat nong yai ka jing iem jonga ka deiru ka jing shanya lut bat ka jing kut jing mut ban yaro yo blay la hakano ka jing long ni situation ka situation kala banlong kijing pang jing shitong kijing jing ja lane kijing tenju aga jing im jong Jacob uong hagalenong kabaning kong record ka baar to pinyo yaka kijing kiman sudah ko para bangi jonga haga pihap haga jing tenju babunja Nangta kaishiti shaki Hebrew kalenong ka bakhat ar ka dikhat ka baar hangto ngisyam bau Jisu ukman wat haba udan lor jong kana wat haba udan hapdeng ke jing pang jing sitong wat haba udan hapdeng ke jing mong kamet wat hapdeng ke jing jausna u Jisu ukman namar ka bainong jong ke jing sitong kadon ke jing kemen hakmat jong Hashwa bangan pinkut nakwa ban pule naga gospel Matias tulinong kapasan kadikhat kapakat ar ko tong din ko bong ni to yakimen do yashat kimen ru namar ka bakraw ka bainong jumpi hakibneng naba kunta kilaya penchitong yakinong yutulupa kibala menshuwa jumpi Shubo lada don manu ban ong yapi ba kani ka klam COVID-19 lani mu coronavirus don shu la weng no yu hadu kat nu piso komen hadu kat nu nam la batin mo Henry na kaliang ka jonga nan kaen ngan ruai ngan siaw ngan yat sharum chane namar balai dan jingking shu dan jing smi shu kat no tam lay utrai ubo blay ujungi ula ay la ka jong ka jing em ban pelat yang ay pi na ka jing bat kata ka jing jong ka pop kabala te la kum yang ay pi kabala pelong meraw yang ay pi palat ban ya uni COVID-19 palat ban ya uni coronavirus palat ban ya kanika klam ngan syat kemen hau try namar try ula job ya ke Jepang namar try ula job ya ke klam namar bo try ula job ya ke pertai bat kam tam lay try ula pelat ini na kapot hagawai ga sgiyo uway ubriyo kat bodang ya lenti hapadang ka jingbon briyo bat kam ya Ula sngow melung halade ban yo sngow ya kawai ka sur ka kan ot sngow tenat bat melung hadu kata-kata. Kata ka sur jeng ruai ka lakring ki skor jeng uban sngap. Bat kat baudang sngap ha. Kata ka sur ka anang pen syu ya ke jemut perkhat jeng u. Kat hadu bakala penlong yu uban sange syuphang. Bat pensyat lagi kemat. Da ka bas sngap ha syaka phang bawan kata ka sur jeng ruai. Kat baudang pensyat lagi kemat. Ula kan de threat syika de ban yo wiu kena bom don kejat syu bro arliang uba syong halor ke wheelchair bat pen kelun saudang ya kata ke syuki dak baruai artat klem i perwai kata ke jing yo jong u kala pelengo yu hadu kata ban perkhat syapang tau kena
kat hadu bakal penlong yu ban yang sa hang ta yala di lakum ubi bat ang lengo yu tau kena ubarwai kum ta andau la yang kham slam hang ta ban se shu ban tur kham shajan tau kena ula shim ya kti jong tau kena suki jai bar ula bat artat trat kum uban nom pelat shu da ka pet ye chau tau kena bat bu jing kli u kum ne uong ko kena ngakwa ban sngau thu khndiat sapang jong mi kum no ba kum ma meu ba anna mela ban ruai da ka jing kemen kat ni pat ka sur ka ba mi na miru kalong ka ba sngau tenat hadu kata ka bala kring ye ki babun kum balong manga utau kena wala pet yu tau bureu da ka dur ka ba pho samrki pat ujubab kum ni wong ha banga sa nge ban perkat ya ka ka banga ladu no bat sedang ban kampele jumut haki ki bangadon ong tau kena na syem baka long pen ban ka ba kambha haka banga la ban ruai ban lekmen haka jing im jonga kata ka dega jubab jong tau kena ka ka banga kwa ban phalang kalong kum ki banget ka jing kemen bat ka jing lekmen haka jing im kam syong haki ki ba phidan Hari ka day haka jingdon utrai haka do nut ke jong pi kumta haka nu ka klimat ka ba pi snow ba pi du no ya ka jing kemen haka do nut ka day pen ban ya ka por ban keli yala de la utrai udon ni em hapo ka do nut ke jonga la utrai udon ni em hapo ka do nut ke jonga kaman ke jong blai ke jing im ke jong ab ke jong pi kaman ke jong blai ke jing im ke jong ab jong pi kalong bangin don ke jing kemen bangin lekmen how to rai jisu bangin pen mlien ro ban em ke jing em ka ba kemen bangin don ke jing pen mlien ya ke jing kemen kata wat na pedeng jo ke jistom ke jing le jo ke jing em ke jing jan ba hadu ke jing do no jing ya kita ke ba ki ba thon ke jong kata kalong bangin ken mau tangi kini ka pat bangin Tuhan ukras aga jing em ka jing ka jing kemen ka bangin dosu ano ka jing kemen ka ba amla ru manu ban sim no ka tari ka jing kemen ka ba bam ka ublai wai ya ka ka jing kemen ka ba bam ka upol ukrani ki param ngai po chaismi bangin doni ka ta ka jing kemen ka ba bam ka bam ka ta ka jing kemen ka bu jisu ai haga jing em jong ki baginom syapdi baginom ting lani kin nom randin wara pedeng jong jing jenjar jong ka jing em jong ki lani kin yang skam kalau kum jo ingi haga ni ka por ka menta ni dan ki jing osngau na ka lain ka pertai bagi dan pedeng jong jing jenjar ki dan pedeng jong jing do noi ki ba ki ba thon jong ki anrai kin mau bagi thon kres haga jing em jong ki ka dan kami ngabri piru bagi kin mau kres don haga jing em jong ki ide banong ki ba kemen how try ala kasmi nin kemen nin chat kemen how try jisu ba jisu udon haga chip em jumi ka ba man kasmi nin long tu nin long ki ba ji no igani ke ka chip kemen haga chip em ko jumi ko ki ba ngai how chris jisu sung thu igani wai shim igani ka lat ai ba chip kemen ka jin shar ya ga chip em ka chip o ka nu kalong kabakamen, apa bidon, Chris.